Watlah ka arf nyutrik menta ubnai rempang Hajar arpulai ke Meghalaya kan sasaki ya ke jingmi ke jungi patba hakeleng ke jela banlit Thep vote na ke benta banjit temai ya ki nong mikmat sya ke yender bar thawan ke jela henrei kan longpat ke jing diau ya ki Hajar Ngut namar kenem yo ban Thep vote balik ke jakum ni tungini kmi ya ke ni ke kubor Watla man la kasnem la yo i ka jingkit kya jo tenat penia ye ki kam election ha ka jela ba ka jupen slur ki samla ki belakan jo saka khat prasnem karta ban penrung kerteng no ha ka thop kerteng jo ki nong Thep vote la ni ka electoral roll hanrei on la poi ka election pat bon na kita ki samla kim yo alat ban pendep ye kata ka kamram ka jong ki kum ki Nongshong Shnong ki bapura jong kari India haba ki don se ki wei pat ki jela jo kari la kalong ye ki tu ki belit puli lani ki belit trei sebar jela. Kadau hi jong kani ki jingdu Thep vote ki Hajar Ngut ki Nongshong Shnong kadai namar ba kamdan kalat da kita ki Postal Ballot lani de ki pat kilat namar watla ka election commission jong kari India kala thau ya kalat na ka bentaban penyo Thep vote ya ki tu ki bapuli ba trei sebar ka jela hanrei ki sengsan perthai pat kempat ai ya ka jingmenjor halor kani kerukom thamai tinaliang jong ilang election commission kila bon ki committee kila shongru gini committee but kila arrange ru ye gini baki khot remote voting te but naliang jong election commission kila long very keen bagin roll out ye gini ka remote voting but kila khot ye ki political parties ber khot chbo delhi but kila demonstration kila presentation ru ndai ne ki political parties pre ki pat pediang te kata kade ke ba pensakut ndai let's say ndai ba ki menjor ki political parties te natrai kita ki category ba pyong biru kila yo galat bakin Thep vote ndai baro ki political parties kimdon ngajing menjor halor kane te that's why ka election commission ru kanang sang ya shwa